Schubor na geschlem jong unong san hima. Menteri Kesorkar Jela, ubah dipej ikatanat General Administrative Department, ubah dasakhiat lamare, ulayo ban pelaj pajba, ya ke music video ke ai kerteng one, ke balayo ban tep ha YouTube channel Elens Music, ke balalong ha ka art punyo tarik mentau benai nailar, arjar puai, ha maulen nei, ke bahap anong krem is Kasihil District. Ya kene ke jingruai one, lapen mi da ubah Charles Nongrum, bala direct da ubah Butlang Nongrum, balarwai da uderik Paul Nongrum, bat Arban Nongrum. Katba kinang simenta hakene ke jingruai kilong, ubah one bed bahas sempliang, bat sildrang armarak, bat lahikai syarru da ubah one bed bahas sempliang. Hakene ke sengi, bala pelaj ya kene ke jingruai, lapen long, hakamra jong kamaulenai luar primary school, nongkrem, hake jingdon lang, ubah embaha simli, ubah MLA barem kamaulai constituency, upira do tedong, sildrang marak kum kiteng shop, berkiri orang ba, bat kum juru la penyat ya ke jingyalang, da ubah one bed sempliang. Yang ayah pinya kenalang Berputeng ya karasya Ali baru Indonesia biarwai Laku tupi Para lapuan Ali bakni Daka jinsirham Toa Dengan dapat jus dokumen hagan di kepor ba ngayok kan di kalat manpli ya ka nama ba gumbang ilai osngom naki ramba ki bala kren ne shikman hot ngaro ngakwa ban pi ke jing kershan ya ka jingkren ko ba ka jingruai dan ki jingruai ki dei ka ngila manong ka de ka atiar habide bar ka susi dan habide bar ka jingkemen mo ngayo de dengan ti to ho epi ngata ba pi ba kamruai kampur kapter ngamdon sab sisa kan dia dulu dan rei yang benar kesab batpun pantem ngapurom ban ngasu pek jadul ya kecing start jadi kesab ke play wa ya kimo de ngasu akan ngisi ban yo kum kan kalat ban don bentalim kamtam ban long kum nong integrate mo nong play nong pelat ya kini gawai kecing roi dengan dap dengan kecing sukumen dengan penpauro kecing sungu ya ki rurang ba kiba ladon pentalan ban guide dari ban yalam nanti ya kene ke tim markat kum ke jimpai ke jongi kene ke tim ke ba penmi pensna penla ke jurang i kum ba kide benam samla benam khana sudah mo dan re wat da kum taru snow sorong ba pilala manle kat kene ke kam ke ba ban bersur tenat ya ki nong pet kai la shai ki kam ka ba pen so mo ka kam ngila nong ka pan ai ke entertainment ya kawai ne wei po nong pet la shai sini hapo ki videos ki ba per te nga so ban ai ko play epi sa chisit bat nga kwaro ban khniet ha ka ei ka ba iba phirai ne man persno nga so ka ei ka ba ong ne ka ba de sispa 8% ka ba de ka kamput kamtem ka kamroi manta kamdei shu tang ka kam ka ba ni shu ngap ne ni shu roi kai so dei ka wei ka kam ka ba la ban pli ki la ti ban sa ya ka yin kasem kata ka dei ro shisha ka ei ka ba phirai ong ne ka dei shisha ka ba 4% ki bingim la balen dengar ro ha ni ka pol la kwa non kentu kan ham ya pi ki ba tang sedang mo ya pi ki badang dan hapdeng ka kumbai omne hapdeng ki jing duna ki jing kutla re nga kentu kan pam bat akit bok kit reng hiro ba kani ka studio ka chompi lamba kani ki jing roi ngom pila apmi nga kermen ba kat badang ya ki por kisnam kisni pinang la susu manchna pinang la susu ban pmi pinang la susu ban perpau ka sap ka telen ka chompi ban pmi kiwe pada ki jing roi nang ni syakh mat spram ya oleh sebo lembaga jing tre stop ke tim jompi lembaga jing tre minat ke di studio pi ya oleh se kan sapo ha ka si persepemi di film pat mde tangi sur jing roi
kata ka dengan jing angnut nakalian ka jongi kum ki ru ramba mo ki baidan hagani kesni dengan kuat roban suggest CP dan iban advice CP ba ai ba ka jing trai sitam ka jopi kam dei ban kun kum ba ong iba maha menemo don support ka ba hak jing ai lenti hak jing trai sitam ki sidar ki pot ba ngi kuat ban kenyo namangi kendu ki jing ka per wat la ka dei ka no kam ka bangi trai kan sadon ben ka por hak jing ka jongi ki bangi kendu mo ya ka jing ka ba ngi kuat ban ino lene ban kenyo renga kwa ban kentu yepi ba ai ba kani ga jinge kan long hi ban a sneng ba kan long hi ban dukin susu ni kan sim ga jopi ba kan long ka ai ra ka ai ka ban kentu yepi ban kiu susu shakma chaprang ba phinong kinong job ha ka no ga nian ka ba pi le kham tam ha be de ba ka studio ha be de ba ka team ga jopi ba ha be de ba kani ka kam ka ba PPI shakmat pat ya kini ki perlok kebenon lah hang neru ki perlok perjor ki jongi nanta ki nong shong ki jong snong nong krem nong shong jong ni gadong hang ni semua ba bani subscribe semua ba bani share dengan ni video dengan ni jingruai one ka bala penmi dengan ni one lama ti semua bani share dengan semua bani like ya semua bani subscribe dengan ni ka channel jongi ba chance khnang ba kan nong ka e ke jingrap nakaliang jong hero yi ban kiu shakmat chaprang kan long jingai man sim ni iru ba in kiu shakmat chaprang khnang ba in la shushu kinang la shushu ban ya shakmat chaprang ba ni kermen ba lengba ka jingira jonga ka jopi ba lengba ka jing testom ma i bat ka ti ring ni kermen ba ha ka wai kisni in yo i ki ba ki dei studio ki ba pauna mne ta state dei la malong hagari jongi hi bro ko kalau possible namar ba hak perthai ko manta kum bai ba phiram nai la etho mo kane ka kam hapo YouTube hapo ki social media ki ba pher kane ka la dei ka wai ka kam ka ba la shisha ban penyo nong yang ni mo tla rengkat ka jing trai sitom rengkat ka jing ya dan pentalem ka jongi kum ki parashna pratha para state ki jongi mo kadon ka jing kerman ba kane ka studio ka la man poi hakli du namar bangang try philo pitip mata tang hapo Meghalaya juni ki studio ki pher ki ba don ba ki penia ye ki production house ki pher ngadang men sisi nganang yo ko we call ang klet ye ka to ka kadon ko we production house kadang shu call yang men sisi habai day ba ki pa ye ka kali ka jonga ba ki yo kon shoot ye ka video tamba ngapre nang don arjimut nganai dengan ma ne re da perkhat pa temat mau ngahap bang don ko ke kali ke bang don ke kampla ke kali te ki phone nga khakini isi balada hi ki pan ya kata ke kali yang ba resken subhawan ailem ke kali jo pi bang nyo shoot de kali ke video ke jongi ta to pot on de ap kan perkhat chwa mo te ko long nam long kan rewat la perkhat asin license sausen de man hap hi banai kan long ikom ke jingai mun sim ke jing namar ki pan ya ka namar ba ke de ke ba itna yo le se am tip ha khmat ki mo te ngasrai ngahap hi banai te kide ki gesture ki baret na galiang ki jongi ki bangila banai binsi ya kum hi ki production house ne ang ban play ki lat lenti ya ki uno ne ya kanu ka batan ya kane ka sak ka talent ban shot ban roi ban snai ki jingrai ban penmi ya ki music video ki ba internet mangga hapo YouTube hapo ki social media ba pher nga ki jingrai kasi jingrai panal ki jongi kila bon ba kidan kita yo degi 4 million views baro ngayu imo kidan te kalong ka bitna bar kalong shisha kata ka ba kapal sok kaman ni kapsem khamtam ngane thoi pi ngalong ko web long bikmat jongga we constituency te hanrai lada kidan ki khun samla ki jongi nagano ka kendang jongga state ki jongi ki ba 3 minit ban kiu shakmar chapra khamtam habidi bat kini ki kenjam kam entertainment bi ong ngadap ka mensem daga jikmen ngadap daga jing sukumen ngadap daga jing suk tenat adu kata ban lembaga ni jing suk tenat jing sukumen ngasuk kloy ban don pentalem ban penhe pensan ni ban perkiu ye pisik man chakra te lembaga ni ya ka ek bai ba piramid ila ong ba mo ila pesgo ba ngidon ki jing kulat habide bat ke cinema hall ngidon ki jing kulat habide bat bon kita manong kilenti dengan kwa ban pesgo ka ni ka por ba to kum unong yalam jong state mo kum minister jong government of Meghalaya nakaliang jonga ngan persangkat bala
Nama kini ki theater ro bon sen ngai ki deal ke department jo aga general administration te ngin persiam kan bala ngin wakila tinti namata kani ka concept ka ka ki music ki entertainment mo ngin wakila tinti buat lari ngin parla ban te daki cinema hall Kerpang namata jo hero rain ngin persiam ban yakren yakini ki cinema ki bala dan ro bakin pen asyik pi bon kila tinti bapinyo ban display ya ka talent ya ka sab ka jopi kata ka dei ka circular na galim jonga mo ngan persyang kal ko mangala ban play kila tinti nang ba pi ki barang sedang barang queue ki barang don kata ka jingangut habide berkani ka konsep entertainment pinang lo ki barang ya sakmat seperang yang asio so bulu malam tu tak kasur di kaidor sampai kasih lah ya be lang hi ba chong barana la khanor denya ka play pi bo finang ki wa ka satwa ki chupi kita kita shot rumah ke evolution one stance evolution atau jinglam no sama one but kita kita shot ke kepet ni ke bok yang FIFA nak kio penang elah shoot asal sat jadi konsum lagi jadi baca pi kita dan bentalang hai ke kom ke bok per nak mentakan ke sini kelam deklat ya di konkret mujat nak tip kertang kumno ba Charles beranut kurem dan tak singkha jim kon jopi Eli Nora ni kumno kertang dek ri mujat dega singkha jum ke baar ke jum i te mangi hang ni don lang bat I bali minister ko jo bapor deng ai ko bre kerpang I kon jopi blem de ku I kon jopi enyo ai ko chikia ndai ta ko chikia ro ndai ilahe alasan pentip ru ka kor ko prom ba ka jimnang start bonmora pois ni ka jam la pois ni ka ilayo ni ka lan ban ni shu kung ta mo ko pan mo kam ta me ban snow ba kani kawin kilan mangila thai ban kamai chakbo ndai tang kini kung ki actor ko ni akam ndai ki lyricist kinam tho story ki choreographer ki video bobet ban pain ndai ki costume designer ki bon kilan ban yo kamai lemba kini entertainment industry mo ba ki films lemba ki music video lemba ki jingruai ki konsum na jingi kila bon ta bobet penshan bobet penruai berkumta kani gadi mau kata ke platform ta jangan open namata mangi ki artist joki film khasi film jantia film baru unjo masuk ha dah pila ate nyiru ikwahi tharangi gadi gadi ka ngi gadi jangi mentali pila ni ba tak senama horo imta koi bapakama bosing api kan namata biju yang kini namata koi te kajing kwa pensngo na ha kalian jom gamben buat pensngo ba ada piala teng ikwa tangi jigar pada pila penbo kawai ka cinema hall apa shlong nam teknik local film jungi berkawai apa jentia berkawai apa nongstani berkomta teter kan ba mangiru inoma semua tak takam government mo kakam sarkar ni badan katanya talent ro nila sujoban emgen nang bagani kakam film kakam music berkomta teter Temptation